Pdiang sngewbha yapi sha ka thup ki history. Akba nga yatho yapi yaki khana. Japhang ka history jong ka prathai. Naduk ki por mamanshwa bat haduk mamanta. Hakani ka channel ngan sa yatho yapi japhang ki khana babelenti. Ikubor ki bala i. Bat japhang ki sngewbha kraw. Bala ka lai ka prathai jongi. Lada pi sngewb tanat ya ka history. Ni pidon ka jingkwa ban sngewb thu japhang ki jingjia barim. Pilawan ha ka jaka badai. Menta ka sngi ngan yatho yapi japhang Tynrai jong ka kungfu. Hakini ki sngi kungfu bat ka Zen Buddhism. Kilayo jing ito ki benta ba kongsan jong ka culture jong ka China. Tynrai pitip ba ka sedang na ubri na India uba kerteng Bodhi Dharma ubalatip Pdiang ba nang kong jong ka Zen Buddhism bat ubala ay benda ba kraw ka jing pagni ya ka martial art. Alay mentangin lech siya usnam sauspa saupo CE. Haka hima palawa. Haka baya Bodhi Dharma lakha haka nang ba kanchi puram. Haka jing senjar dong usim sim hanga warma. Bodhi Dharma long kun bakado na kilengut kikon. Bat ya ka kardans im ladai banyo Bodhi Dharma. Tynrai ka jing bishni ki hinman jungu. Kala penlong yaki ban temu ban penyap yu. Adin ba ulalaj na ka jing sya penyap. Ula ina ya ka kardan rius pa. Bat ula kala no sya ka niam Buddhism. Bodhi Dharma ula lait shadow syatay sya magadha. Bat ula yo jing hikai hapok ka jengkit klik jong uno hikai jong prachna tara. Uba kat kum kistar dai usendrang handrai ka kantai. Ashwa ka jing yap ka ta ka no hikai jong kala kan tuyu ban sapriang ya ka niam Buddhism sa China. Di ban bodhi ka jing hikai jong ka no hikai jong ula lait China. Ban poi sa China Bodhi Dharma usimnya kelenti maritime dak ba usdang nama habali puram kejingel lenti jungu na Southeast Asia tiba kentup ya kejingsa jungu Arsenam ha Sumatra ha ba ulupuli ya ke ketin Chinese bat ya ki culture jongka Ausnam South paknya kusan CE Bodhi Dharma ula poi ha Guangzhou ha South China ha ke por ba ke Buddhism kalong tang kejingkit sngewbha ya ki breu dan borang tei utmu ban pen sengau tu bat ban pentiu ya kaniam kenang bagi pedba bat kirang ba kin yo i ya jing shisha akapor ba udan habau lim temple bat hakaba yalap agwang temple akaba kijing tho jong kidang dan haduk benta ha usnam saus pa kanai posi Bodhi Dharma oleh kendo ya usimbu jong kapateng sensar sauden ki usim mula keli u sepang kejing kerku ba yo na kababot ya kaniam jong bat haba Bodhi Dharma ulo jubab bakin dan kum kita bat yala de pim yo ai utau sim ula be no ya u Bodhi Dharma ulo lek tang ba ka wa zang pe bat jat shadow shalwang jang ak ba la shong bat sa ak chaka mani Shaolin monastery ak snam saus pa kana kusau lada khen ha ki chimut pat ba latai ka chaka latai khanang na banta uwei no hi kai jong kan yang Buddhism na India Tynrai ka jinglong jing im jong Bodhi Dharma kala long ka bakalai bat kabayadai bat kejisha jong ke Shaolin monastery a Shaolin Bodhi Dharma ulwan ra ya kichi hikai ki baper iba kentup ya kejing meditation dak ba pakmat sya kendro hak ba ulong ba ulong meditate dak ba pai sya ka krem khandai snem kani karukom kalalong kejing kala China hak ba kan yam Buddhism hak tai kapor kala kham shongnya haki kitab sya pang kejing hikai jong ki kentup ru ya breathing exercise kejing syait kejing terimet bat tidak wai ini kejing hikai dei ki ba ulatip na kalaria patu jong kasap India kebakongsan manten sya ya kejing sandur kejing lak banyai bat kejing pendankam ya kitiar sensyar ba kenja kejing hikai Bodhi Dharma kala yarap cisha man penjana ya kamet kinang mane si Shaolin kabolong kebedankam namar ba kila ai da ki kenta ban meditate bar kalong ru kum kejing ada na kinang lute kejing hikai jong kala yok thup kaba ki khot ka hi jin lani ka muscle tendon chain classic kaba menta ngilatip kum ka Shaolin kung fu kejing hikai ba pher jong Bodhi Dharma kala kring yo kinang bot Tynrai kala pelong ru ya ki breu ki persya katu kat ne ki Buddhist ki bobot renti ya kirkom Tynrai kila syam ba kejing hikai jong kilong ki ba palat pan snguthu da ki riu pat ba kat ba ki mongs ki pedanjing perkhat politik yo iya hukum kejing ma kat kum ki khana ula sya aibi ha unang persya
haus nam san spa arpupra. Tynrai kat tu kat ni pat kiong. Ba ula sya penyap ha kapor jing ya be bersya. Tynrai kawai ke jing ya to khana kaya to sapang ubay officer China. Ubala ya kendo ya Bodhi Dharma Shisen ha Central Asia. Anda ula Pdiang sya Shaolin utau officer uya to ba Bodhi Dharma ula klat lalai snam menswa. Bat haba ki mong ki play ya jing tiak jongu kilap tang ya ke sandal. Keba pelong ya ki bebon ban ngait ba ulai Pdiang si India. Ki jing hikai jong Bodhi Dharma kila por seneng na China, sa Korea, bat sa Japan. Ha kabala tibeu kum uda rumah. Ha Japan ula kelalong uriu krau ha kurkom im kibreo. Ha kabala burom yu tang kum unang hikai zen. Tynrai ru kum unang up ya ki kena bat unang wandra ya kejing bah bat kejing riu spa. Ki daruma dol ki bapau bah ki belong kum kadak jong kejing jamnut bat jing bah kejing im ki dei ki beliok jing mut na ke kana. Ha keba meditate na bentalai snem. Bat kedor jong ki kebelong renti berkrem kejat. Kepersang ban peni ya kejing do jong ya ki kejat pat ki kiti. Namar kejing syong baslem. Aduk menta kejing pau jong Bodhi Dharma. Kadang yai don ajan bah ha kurkom im jong ki East Asian. Ha ka martial arts bat ha kan yang Buddhism. Wala shimla tau ya ka Zen Buddhism lani ka Shaolin Kung Fu. Tynrai kejing yalam jong kala kan peu shibun. Ya kejing yadai bat kejing po jong ki kendon. Ki badan hakir kom jing im jong ki Asia. Ka khana jong ka pa lengo ha Pdiang ke history bat ka khana perthai. Kadang yai long kum kadak ba pen sisa. Ya kejing long ki bayar jong ki jing hikai jong. Ladapis ngop tenat ya kani video. Sngewbha ban subscribe, like bat share ya video. Kublai shibun.